Nimla banlen hagini kisngi ki bamenta Shibun ki jinginjar bat ki jingkuslai ngimat haga jingim ka chongi kum ki kristan Hanrai tungin ya pai ya kakten ka chong oblai kum no ka hika yengi Habakum kini kisngi Kakten jong oblai kat kum naga gospel ka jong Matthias kalanong ka bisipel kada khot ka ba arpe pra ka ong to wat shifting te ya kita ki bapanyap ya kamet Bad ki bomla ban penyap ya ka mensim Hanrai pin kam shifting ya uta ubala ban penjot ya ka mensim bad ya ka met hadu jong Kaktin jong ublai kamaham ya ngabat yepi kum ki khun kristan ki balanget ya ka kerteng ka jong o bangim dai ban shifting ya kita ki bala ban penyap tang ya ka met ka jong abat ka jong pi Ngimla banlen ubalai ulathau yang abat yepi hagadur jong uhi bat ngilalong bat ngilayim kumbangi im menta haga jinglong do namar kata ngiyo syaw bat ngitip bat ngiyo ileng baki news ki bubunjat bagi jingpang katno ki mensim ki bakardor ki ladu long lek no yaga jing im ke jongki lengba uni uknyang jingpang Ubalong kum kajing yap klam hagani gisngi ki bamenta ki mensim ki bakordo yigi ba ubalai ula persat segane ka bertai kum mangabat mapi ki ladu long lek ne ai yala ka jong kajing im hanrai ki ai ka ba ka ktin ka jong ubalai ka hikai yang abat yepi wala ka bertai ka syun yang abat yepi wala ka bertai ka long hagano ka dor hanrai ngim dai ban shifting Ngidai bandon ke jingkermen Bengingit ha uta unong bu unong tau ujung abat ujung pi Kekcin jong ublai ka ong Bengim dai ban shifting Ya kita kiba penyap tang ya kamet Hanrai ka bakong sang Ngidai ban shifting Ya uta ubla ban penyap Ya kamet jonga Bat ya ka mensim Hagi dujok Namar kata kadau Hagi nigi sngi la ban len Tang na kita daw ngi pen kre shibun ki jing pen kre na ka benta ban yada ya ka jing im ka jonga bat ka jong pi ha ga ni gisngi hanre ke e ka bang adon ban ong ha ga ni ka jan met tungin yai pen kre kumbangi pen kre benta na benta uni uknyang jing pang tungin pen kre ha ka ban yeshem bat uji sukres ubalong ulong pen im jonga ujong pi ar hajar sne menchua uji su ulawan segane ka bertai hagaban ye kendu yanga bat yepi bat yigi breu ki badon hak to ki por ki bamen merem hanrei kala dei ko por yanga bat yepi bangin wan sejan jong oblai bat ngin shapting yo ubalabu yegine ki jingpang bat deng mo uhi ubala ban penkot bat ban penkia ayiki baro Kumta kaktin ke jong oblai ka pentingan yang abat yepi ki khun kristan bengi don kam ban IT lut yalade bat ban syanya ha namar tang ma uhi ubala ban snai ki jingpang bat ubala ban pendu no yeki baro kaktin jong oblai na ki kitab sam kalanong ka bakhandai phuwe ka dekhot ngin pule ne ru ka baningkong ka ong Uta ubasong ha kajakari jeng bah khle tam unyo yaine hapo kajingka jong ubadon bor baro ngan ong syapang utrai ulong kajakari jenga bat kakut jenga ublai jenga ha ubanga syanya nabaun pelait yeme na kasang hawya jong unong riam bat na kajingjak klam besni ka kitab sam ublai ulakular Una pentingan susu ya gajing im kacong agajong pi kum ki kristan buun kedop ulong ublai ubah khali tam ulong ublai ubadan bor halor ki blai baro unlong kajakari jong abat jong pi hakum kini kisni unlong kaste nagabenta hagaban yada yengi na kini ki ai baro kumta kaktin jong ublai ke hikai yang ayepi bangim dai ban shifting Ya uni ujing pang ubala ban penyap tang ya kamet hanrei umla ban sim
ya ka men sim ka jonga ka jong pi hanrai tongin shapting ya obalai ubachna ya kini kichimpang bat ubala ban pendu no ya ka men sim jonga jong pi hadu jo tongin pai kum ko ribat ka jat ban reu baro ka we leng ba ke jing duai utruai un siau yingi na beneng bat un long ka sti ka wai lam nga bat ye pi bat un pej na la ki jong ki khmat ki jong una beneng bat un isin e ki men sim ki bo ula thau sing nga phai bat un kudup nga bat ye pi kum ba ka siar ka kudup ila ki jong ki khon ki jong ka ha po ki thap nyang ki bi ik ki jong ka kum ta utruai u ong lada kinu ki bewan hajan jonga ki be pendam ki be siau rit yalade bat ki duat ki beduai ngan siau yakina benang bat ngan wan bat ngan yada yaki bat ngan light nakine ki e baro ko ki khon kari bat ka jat ben reu baro tungin long ki balapan kre bat tungin long ki balakala khnang bo ublai un pen koi bat un pendu pendam no chi sendon no ha kini ki ai baro ki bajia ha kini ki singi ngidon ke jingkar men ke baskem baleng ba ka kti bat ka bakhlain bor ke jong Jesus Christ un kenar bat unda un ri ya ka ri bat ka jat benriu ke jongi komba ulale ya ki kamba ki jong u 8000 nem menchua bat un le ru ha kini ki singi ki bamenta tungin pai sho balai daga men sim ka basore bat daga men sim ka bas nyokian nin pai na do ka donot ka men sim ka jongi khnang bo ublai un snyau ni na menang bat un long ka ste yanga bat ye phi kumta ka tien ka chong ublai ka khot yanga bat ye phi bangi don kam ban shifting yo ublai namar wat langi long ki bastat ki balati hanrai ka tien chong ublai ka ong ka jing sedang chong ka jing stat kalong ka jing shifting yo ublai to belayan kor khu yeng ni ki tin ki bakhan get menta bat ngin se champat ha go we pat ka janmat o belai na